Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotarp. Kashiti dawa ILP ni Dr. Ricky Ejisengkon MP, Shaw Amit Shah, Union Minister of Home Affairs, Kabala Translate Shakhasi. Honorable Union Home Minister, Government of India, not Block New Delhi, way, not way. Ka subject, ka jingkarpat dan penjalannya ke inner line permit ILP, ka rukum sensyar haka jelam Meghalaya. Ngathok syapi haka kerdan janga kum udukhat jangka parlimen nasional, bat kum unami khmat jangki pai ba kam Meghalaya. Ban kentu da ka jing buram ya ka sokar pedeng, ban berkat ban penjalan kham kloy ya ka rukom ai inner line permit ILP syaka jella jangka Meghalaya hapo ka Bengal Eastern Frontier Regulation khat pras ba nya pulai. Ka yang darbar thawan jangka jelam Meghalaya, haka jing yalang ka bakerpang ka basisni, ka darbar haka khat khandai trik jong nai wing ahjar khat khandai. Da kawai ka sur ka lapdeng ya ka rai ka bakerpat ya ka sokar India ban kentup ya ka jelam Meghalaya hapo ka jing pej jangka ILP. Lapdeng ya ka ni ka jing snau thu jing mut ka babaro ki seng bhalang kentup ya ki dukhat na ka kan hon sensyar bat kum juru kalian persya. Kabala penpaw ya ka jing snau kya ka ba jeliu bat kabala slem bha ha ka leng ka imlang salang jongi. Chapang ka jing duna ha ka jing bon briu ka jing pen kalajaka bat ka jing wan tu klem an jong ki mende. Namar kata ka sokar jela kalayai bu biang ya ka jing dawa ILP bat ka jing dawa khamat menteri ramadu badan buram rengkat ki seng bhalang kila yai bot ya kani ka kam da kalenti badai katkum kariti sensyar ka bapura. Henre ha ka jing bomdan ka rai ka bakut ka jing snau khia ki paj ba kala beteng. Bat hakikat tu kat ni ki kherdop ban rung Meghalaya la penjur ya ki adong bat jing perking ya ka jing rung kerthep ki bamdai ki nong shong shnong. Namar kata ngakwa ban bu haka mensim jong ka jing etrelang ka ban longkum ushabi ya ki daw balai baka ILP ka long ka badan kam bat ka babiang na ka banta ka jelam Meghalaya. Ka banengkong ka jing penyadai bat ka skim riti sensyar na ka banta ki jakari ulum ka riti sensyar. Lengba ka kernit ka banriu ka itu ya ka jing long kerpang jong ki jakalum balabun ki riulum jong ka than chitai lami ni bat ka ai ki autonomous district council ha Assam Meghalaya Tripura bat Mizoram ban yada ya ki riti dustur jong ki riulum bat ki riti dustur. Delhi office Saunat Sau Kaveri Apartments MS Flats BD Mark New Delhi way not way. Batru ka ILP kumbala pentrekam ha Arunachal Pradesh Nagaland Mizoram bat Manipur kadan kaju ka jing thmu bakongsan ban khanglat ya ka jing shong shnong klem an jong ki briu ki bamdei ki trai ri trai muluk haki jaka basngokhia jong ki riulum baban penbet ya ka jing le jing wan syapok na ka benta ka jing mento jong ka jing shngan bat ka jing penne pensa ya ka culture ka Meghalaya ka dai ka jella ka babun ki riulum balake na Assam ka badan ka jing long jing man ka baret pat bat ka history jong pi jing khuslai hakaleng ka jing kella ha ka jing bun briu ban penyar ya ka ILP syaka Meghalaya namar kata kanam thawi ka rukom ka bathamai kan penlong ya ka jella ban yadai bat ki jella jong ka than chitai lami ni ki badan hakajuk ka jaka bat kan pendep ya ka rukom yada ka bakariti sensyar ba ka parlimen bala dep ban thmu ka baar ka jing yada ya ka jing bon briu ka khandau ka siap bat ka culture jong ki trai ri trai muluk katukan ni ki jing puli jong ki riu start bat ki sarkar kila tho ya ki jing ki baki jai ban riu khasi garo bat jantia ya kendo namar ka jing wan buhai shnong slem cheki jaka sor bat ki jaka bamarjan sor khamtam hasor bat saudon jong ka sor shalong kat baki kendon jong ka kharnit ka ban riu ki khanglat ya ka jing pen kala jaka haki jaka balatip ki benta ki bakongsan kata ka jaka jong ka European Ward and Cantonment Area jong ka nongba kidang sa syaba jong ka jing yada bapura jong ka kharnit hakaba ka jaka kalayat haka history syaki kiti jong ki bamdei ki jai ban riu bat ki jaka shinong jaka sa ki bamdei ki riulum ki lami ka jingting hapdeng ki briu jong ni kamdei jong ki nong wan jong kai ni ki nong shong shinong basisha hanrei jong ka jingkala ka bamut ka ba klem la ban te lakam kaba slembha kabala hakapor ban pen i ya ka jing shem jong ki katukat ni ki weipat ki jella ha ka than KLP kambe yo no nong India ubako ngo an rei kadawa begitu ki bawan rung syaka jella na syabar ki deiban penrung kerteng ya ka jing long ka jing thmu bat ka por bakisa da ka bak hanglat ya ka jing shong shnong ri bat ka jing shim jakaleng ba ki lat benami ni proxy da ka bathaw ya ka lenti ka basai kabadan ki kot kisla jong ka jingki syapo
KLP kan nyerap ban penyedai artli ki jing mentoy ki badai hok ka hok jong ki jaban riu trairi ban penek pensa e ki jing long kerpang jong ki ha ka jing bun briu bat ka kolshor bat ka hok jong ki wei pat ki nong shong shnong ban le jingok ban trei bat ban bei tengkah Meghalaya ha ka rukom ka balapen bet renti ka badan ka jing buram mar kaliang ka balai ka jing pen klan ya ka jing pen yat ya ki kaput bat ka jing pahara po ka jela Meghalaya bat upur usam ka Bangladesh bat kum juru upur usam bat ka jela Assam menta kalayat daki pausnem ka jing wan buhai shnong bean ha ka jela Meghalaya bat menta dang penlong ya ki jing pen kan ria briu hakikat tu kat ne ki than kaput ha ka ni ka jing long jing man ka sor ka jela jong bat ki tanat pahara ki lapan pau bun sin ya ka jing ma jong ka jing tut bat ka jing wan buhai shnong ba arsin cha Meghalaya na shiliang upur usam jong ka perthei bat na ki jela ba marjan ka jing menjur dang shen jong ka bil jong ka jing wan buhai shnong bat ki nong wei araja arpusan bat ka jing kot jing mut balapan pau jong ka central ban pen klan ya ki kendon ya ki nong wan buhai shnong bean ka ai ka lat ka bakong san ban pen yaso ya ka ILP ha ka buit trekam jong ka ri ka bayade ka rukom senchar ILP ha Meghalaya ka balapan yaso da ka digital bat ki jaka bu jing tip ba pedeng bat ka bayade bat ki an ki baladon lupa ki bayade bat ka jing wan buhai shnong ki nong wei bat ki an penya kaput kan longkum ka jing penrung ya ki kot kisla bat ka jing pet benya kan penla ki borsen shar ban bodin ya ki rukom ya chapo bat ban itu ya ki jingrung ki basuba ni ki baju wan biang pensange ya ki kenhun ki bawat ban pendan kam ya ki lenti jong kai perthei jong ka Meghalaya ni ki pot ki bajeliu na ka benta ki kambi ai ya ki jingtip ki bala ban chania shabaro ar ki sarkar jala bat sarkar pedeng na ka benta ka jing temu ya ka jing shngan bat ka jing pet benia ya ka jing bun briu da ka balle kumba ka ILP kan pen klan amban penduna ya ka jing la jong ka senjuk ban pen skemi oput usam jong ni bat ban penne ya ka jing shngan ha po kari ha ka than put ka barit pan ka basaw ka jing kan tho ya ka mon jong ka senchar pa ba bat ka jing penne ya ka jinget ha ki tna trekam ka jinget pat ba ha ki tna trekam jong ka senchar pat ba kan ne haba ya ki rai bala perkhat jong ki kenhon bala jit la pen trekam bat juba ha ka por ka babiang ya kan ka rai jong ka Meghalaya Assembly arjar kat khandai halor ka ILP la shim hadin ka jing ya tai ka bajut bat ka jing slok pat ba kala pen pau ya ka mon thau an jong ka jella bat kala pen pau ya ka jing sngo pat ba ka bajeliu hagini ki khniat snem balade ka jing long babha jong phi bat ki wei ki nang yalam ba rang ba jong ka sarkar pedeng kila iPod da ka jing IA ya menteri rang ba ka jella bat ki kenhun na Meghalaya ban ya kren ya kan kam ya kan ni la sngo thu shibun e da ki briu jong ni ha ka juk ka por ka jing bam dan ka rai ka bashai ka la pen mi ru ya ka jing sngo bam tikna ka ba ki kat tu kat ni ki bor ki la ban wat ban pendan kam ban penduk ya ka jing shania ha ka jella bat ka senjuk ka jing ILP menta lani lem kumta ka jing bo ya ka lenti ka bashai ka bala bu por bat ki kendon ban perkhat kan pha ya ka dak ka baklan ba ka sarkar pedeng ka snap ha ya ki sur senchar pat ba jong ki reulum ki khapot bat ki reulum kan pen pau ya ka men sim jong ka senchar pat ba ka ba ya trailang bat ban pen tikna ya ki briu jong ni ba ya ki jing e jong ki la snap bat pen bej hapo ka riti senchar kari kabasan ka jing pen tikna ba ka ILP ka karshan ka khanglat ya ka roi ka par bat ka kam jong kai perthei la pen pau ka tu kat ni ki jing smokia hakari borok ka wei ba ka ILP ka la ban khanglat ya ka kam jong kai perthei bat ka jing roi ka yok ka kon ka jing shampang na ki wei pat ki jela ILP ha ka than che thei la mi ngi ka la pen pau lupa da ka jing ajing bit online ki rukom trekam bala pen sum bat ki jing tha ki bashai ki jela kum ka Arunachal Pradesh Nagaland bat Mizoram ki lala ban penya daya ka ILP bat ka jing kiu ka jing wan ki nong wan jingok kai perthei bat ka jing baiting ka haki jing tai ka sarkar Meghalaya kala dep ban bu ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSE bat kala pen i ya ka jing kwa ban weng ya borok ki jing kali baya dai ba ka jing start bat ka jing senchar bala bu da ka tanat kampo ying ban pen i ya ka jing long bala pen kre na ka benta ban pen terekam ya ka ILP jangai na ka bakhang lat ya ka kam jingok kai perthei karukom terekam jong ka ILP ka bala shnabha ka bala pen ya so bat ka MRSSE berki jaka digital
kalak ban kentiu ya kam jongok kai parthai ka badan ka jingkit khli da ka ba penti kena baki nangwan jongok kai ki dei ki bala penrung kerteng bat pente bha pen bhai ka jing shngan jong ki nong shong shnong bat ki nong jongok kai parthai da ka ba pen bha ya ka jingla ban wat penia bat ka jing pen khrek kerki pen long ya ka jing shan ya hap deng ki nong shong shnong ba ka kam jong agai parthai bat ka jing bai tengka kan jia ki kendon ki baburam ya ka hok bat ka jing song tho jong ki ya culture ka karpa da ka jing buram ka bakra ba ka tanat kampo ying ka la ban wei berkat bha ban penjalan ya kurukom sensyar inner line permit syaka jalan Meghalaya hapo ka Bengal Eastern Frontier Regulation ka praspa nya pulai ka baya dei bat ka rai baya menjur lang jong ka ying darbar thau an ka jalan Meghalaya ka kat khandai tri jong Disember ha jakat khandai ar ban thau ya ka technical committee baya trilang ka bakan thop ya ki officer jong ka tanat bat ka sokar Meghalaya ban pendem ya ka rukom sensyar ka teknologi bat ka an ban pentrikam ya ka ILP ha ka jela ban pentikna ya ka jing trilang bat ka MRSSE bat ki an jong kari ki baya dei bat ka jingwan buhai shnong lai ai ka jing pentip ka basha sha ka parliament bat sha ka ying darbar jela halor ka jinglong bat ka road map jong ka jing terwa LP kenang baki nong shong shnong kin snow scam baya ka jing e jong ki lapan baik leng ba ka rukom trekam ka badai respected sir ka Meghalaya kala long ka benta ka ba snow sarong bat ka ba IT lot ha ka India Union ki breu jong ni kim wat ya ka jing sha kentat hnrei ya ka jing ada om ya ka kabun hnrei ya ka jing long marengkat pat ki jella jong ka than chtai lami ni ki badan ha ka jok ka jaka om ka jing elek persha hnrei ka jing penbek ka baya trelang ka baya dei bat ka riti sensyar ka ba penyahap ya ki jing mentoy jong kari bat ki jing khuslai ki badai hok jong ki jat ben riu ret pat ha ka jella khapot ka ba snokia ngai scam ba po ka jing lam jong pi ka tanat kan ai ya ka ni ka jing dawa kabala slam bha ya ka jing perkhat ka basngorit kabala bo por ka dei ka hok banyo da ka jing ai khoblai ka basngorit Dr. Ricky Andrew J. Singkon Member of Parliament Lok Sabha Shillong Parliamentary Constituency Meghalaya